Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki nong yalam jong kador barshnong mausenram hadin bakilami na ying bishar ka Meghalaya High Court mendakas ngi palay ka khatsaw tarik unailar hajar pesaw nakbenta banlej ajubab syapo ka ying ka syari kabala sakhi bagi nong yalam shnong haringkat umuktiar ubaya khun ni kumukot duma uba VGK kenta kila kenhoy bat penpaw ya jingkemen hadin bakaseng kabala lej ai mukot duma persya ya kador barshnong mausenram kala pentip syaka High Court bakalarai ban wengno ya kajingyat yatra ni kajingyat pilgrim jongki riunget Hindu na Shillong shaduk mau senram kada haduk banapoi hapo ka krem mau jembun ban penlong ya kajing lek niam hakati ka krem kabahap hapo ka shnong mau senram haba kran bat kinong thok khobor na kaliang ubah yam dor rapsang assistant rang ba shnong ka mau senram ulaong bakador bar shnong ka yangs khambet triang haka nongrim banum ajing bet deki Hindu bakin wan lek niam hapo ka krem mau jembun namar ka de ka jaka jungokai om ka jaka lek niam jong nure jongno ule thuru baka kenhun ki Hindu ki bala ujor shaka ying bishar ki la pensengi no mentakas ngi ya kajingyat yatra kabadai kajinglek niam yat pilgrim na Shillong shamau senram yak bala temu ban penlong hakatayo bala dab handai lahap ban pensengi ishwa hadian baka ying bishar kala tuklar halor kane kakam Play uya dai kari bayi kami. Uya dai nang jangi. Play nung sya ikay pas niyo. Play Simon dan ba. Akibat. Play Simon. Program nih itu sukian hai Ini kemesti. Pengini ban yang scam. Ini keram dian. Ban bat ya ke hok. Ya ke jinglang trai. Dijaga kiputa. Kebuk belai ulah bentah. Mah yang scam. Yang ngu belai ki barok. na kaliang jong ka dobes nong gejongi nila yang scam halor ka nongrem bagati ka kremo jumboin ka diga tourist spot bat ka hap po jong ka jingpet jong ka jing sumar jong ka dobes nong mausna bat ngim sha yano banwan penlong ya kita ki program le niam le rukam ha ka diga jaka re baro khoi ki tourist kila banwan na kaleng sodok ka perthai diga jaka ni da welcome de ha bakhado kata ka jingyeng ga jongi ha kata ka nongrem ka bas scam menta na kaliang jong kitu ki persang banwan jubor sa ketika kremo jubon kila ai ka jing tip sa pok ka kod ba kila call off iya kani ka program ka jongki kadi tangkata ngadi kari nganget ba kadi ka result ka babaha bat ba ublay ru las nga per sa score ya ka jing dwai jongi kum ki trai song muslim bar ka jing dwai jong ki pai ba jong ka bri nyaw tram ba ka wei na ki jaka kanum lait sa wei pan dai kan ne kan sa kum kanong kadi ka jongi ka bangi layo nadu kulong kuma nagi maintenance department ki jongi ngin beteng banang pen scam ya kani kum ka snong nang ni sakmat ngin nang kampan bahasu ngin nang kampan bahasu hakabai dei be ka gram bat kani kadi ka message ka ba comentam ya kum kari ba ka jai pendeu ka ba phai ya kadi ka result mata ka si ka jingmi nang isu tana bagi tehi ki bamut man perlong ya kum kita ki program kila pentip sa ka kod menta ka singi ba kila call off ngam ko ban kan sibon syafi mentah ya mentah ndrai ngadi kadi betang ka jingjob kublai sibon na tan jok firu ki bajupan priang iki kubon da kalian jungi kublai sibon mana sekendet ko man kli ka ai ka daw ko ti a sa ka kod ba ki withdraw no ya ka ngimtep yatra ba de case nanti ngimtep ke ai ka jingi ya sa ke jungi kalong betang kita ginong rem ko mangila kran syafi tang mangila kran syafi ndrai ya bakhado na kalian jungi kim syafi isu ambil ka kila call off kendet kamu muktiar ba mi khamat ya ka doktor semua ram masih ka mantai kendet abi de kene kamu keduma ka ba mata kasni ka ba nakeleng kini ki yatra ka korlof no na suka ban pau hangne ba ngasung sarang ba de lawyer jong ka snong mosinram te dan bentaru bat ka hima mosinram te kani ka jing yang tiang jong ka snong mosinram manum ai ya kata ka NOC kata ka permission man yatra nang ni sa mosinram bat ban le nyam te po krem kalau long ka jingjob
nomor sisi ni ba yang triang belum ai ke permission kalau long ke pasai so mandak sini nomor kalau penpoi sa ka put ba kihaban call off ya kani ka yatra di katahi kani ka jing job yang ni ba dia pai ba hi ba kersan ya kani ka jing le jong ka ba snong di ya ka jing pen bah ya ka te ka krem pen bah susu ya ka krem man pej ba ka numlon ka jing le dosmon jong no ni ila decide bakan don ka komiti ka yang besar pelai ha kata bakan don ka komiti banang ni sakmat hing sa le ki babah namanta ban kiu te kasnong mau sura ya kani ka kram mau jumbuin ru ngin pen bah susu but nang ni sakmat ngin hab banda fikir bah ya no ban ai permission ya no ban mai andre kum ka tourist spot kum lo ang wasan rang basnong di kam don jing khang ya no ru ban wan sa ko kasnong mau sura ban wan man pay ate ka krem majumboin bad kum ki tourist andre kum ka jaka ban le nyam loi sibot Kumayu tiyo ina. yinum kan ya ka nawai ni tip ya ba manta kasngi bad ya ba ya ka baladep lu kisna baladep yinum kamau shu ni kamau ya ka manta hi kapor. This very moment is very important. We talk about today, not tomorrow. Tomorrow what will happen we don't know.